la don sa uwei pat u samla pule ka India ba la ïap ha Ukraine kaba la khie thma. Ïa une u samla pule la tip kyrteng kum u Chandal Jindal, uba dei u nongshong shnong ka Barnala jong ka Punjab. U la ïap hadien ba u la shitom stroke ha ka sngi Balang, katkum ki tyllong khubor la ïathuh ba la kit ïa u sha Emergency Hospital Vinnytsia. Hadien ba u la ïoh stroke, hynrei u la khlad noh ha hospital. U Chandan Jindal ba la don 22 snem ka rta, u pule ha Vinnytsia National Pirogov Memorial Medical University ka Vinnytsia jong ka Ukraine. U kpa jong u u la thoh sha ka sorkar India ban pan jingïarap na ka bynta ban phah ïa ka met ïap sha India. Ha ka sngi Hat Majai u la don uwei u samla pule ka India ba la shah siat ïap ha Kharkiv ka Ukraine. Une u dei uba la tip kyrteng kum u Naveen na Karnataka, bad u la shah siat ïap ha ki shipai Russia ha ka sngi Hat Majai. U Arindam Bagchi, nongpathai khubor ka Ministry jong ka External Affairs, ka la ïathuh ha ka sngi Balang ba u samla pule u la don 22 snem na India u la ïap namar ka jingshitom ha Vinnytsia ka Ukraine. U Chandan Jindal u dei u samla pule ka India ka Vinnytsia ka Ukraine uba la duh noh ïa la ka jingim namar ka jingshitom. Kiba ha ïing ha sem jong u ruh ki don ha Ukraine, ïathuh u Arindam Bagchi. U Chandan kham mynshuwa u don ka jinglang snam ha ka jabieng. U la ïoh pang stroke ka jabieng ha ka 2 tarik u Rymphang. U kpa jong une u samla pule u don lang bad u ha hospital.